Uwai uri urang ba kanong po hakala sing blay jong katayo ula shem ye kabe kasenjam hakaba ula pan kalano ye kajaka kabadon ulum wirto harat nong po saka jaka kabakipat ba kila banbu jing dwai kerpang ne ka prayer center bat hakajo kapor banyadaru ya kamei mariang. Hagajing persyang ban penkelayu long werto ubah apa po usam jongara nong po syakaway ni kijaka jengok kai perthai haga distrik riboy. Uway ubriyo batremon sobha kene katha nong po berjutup kerteng kung ba John Rambai ula persyang banekran ban penbed ban penlong no ya uni ulom kum kaway ni kijaka dwai nega prayer center. Ulom werto ubah apa po gajing pet jikmi jongara nong po uderu ubadan ne gajing itu khana kabah ki por ki ba mencuai ki dan ki briyo ki basa bat ki basyong shnong ndri hadian pat ki lahir no chaka them kabah kelalong kanong po kabri ki headquarter jang ke distrik riboy uba John Rambai ubala IT menteri stom bat penek pensa gajing bhabriyo ba gajing tenat jang mai mariang honu ulom we thu gajing dan kam man penek ki klau ki betap bat hagajing kran bat uba John Rambai uli thu budan ki gajing angnuat ban pen kala ya uni ulom chakawai ni ki jaka jung okai prthai hakajla bat gisnam la persang ru ban pen kala dori nu ulom kanang ban khreng ye ki pat ba uli thu ba ha uni ulom ladap ru ban thong ya statue jong Jisu de kapalan Catholic jang kanong po parish ndre ka basngo kya kalong ba kinong let nong wan kim shim la buram le le nyo ya kene ka jaka ba an klalong ban ban ya ka kum ka jaka ka bele kam jaklia da ka be kiat bat bret pathari ki bitor ki jaklia bat ki be ki jat kamru ba kilale uba John Rambai ula persang manekren bat karat nong po lembat ka parish nong po ban pen klano ene ka jaka ka badan ustachu jong Jisu kum ka wei ne ki prayer center bat haba ki be ki brio ru kila ban lej ban pen long ya ki jing dwai uba John Rambai udan ru ki jinget baladala ban pen klayo ni ulum chaka jaka jong okai perthai bat ka jaka ban pen long ya ki jing dwai kan kan tiu ya ka yo ka kot jong ka than nong po Tengang an suong ipi ka jing wan ban tre jonga hangne mat ban men simru kali ka jing ai burom ya ipa namar ipa jonga idei bru ba it ya ka jing thung jing tep ya kata borok ngitip idei ba supply ding ru wad ya ka forest department te ila khlat na usnem arjar ar huwei te ipa jonga idei bru ba it bahai ki ding ki sej don ka sanbut ba ibu hang te ru ba msya ban pom ding ha ka ne ka area te na ka dau ba ipa it ya ka ne ka khlau te ngaru kum ukhun kum ba burom ya i ngayale ban it tap men sim yo ne ulum da ka banga siu kaliang ba une ulum ki khot ulum kenya handai thai ulum warto udiu kerteng jong tabaki ya khot shot kot ulum kenya kalong ba ha ka por handai thai hang ne hanong pu ngim padon kate kanong pu hang ne de jaka song snong ya kata borok ngitip kita ge de departemen jong aru ilong do sat kisa hang ne hanong lum te ki kenya ki khriam dang long niam khasi to kan ne ulum kenya hadin kata u hindu ru udon ka jaka kenya blai jong hang te men shua hadu isnam khandai pho te deha isnam 2000 shaneng te karait nong po ka sa aino ya ka balang Catholic kumba shipho 1000 square feet ya ute u viewpoint mod Jisu bangi ong te ka balang Catholic kala bu yung mod Jisu hang to tangba ka position yung mod Jisu hi ngasngo ka de ka babakla na maudon syakmat kumno ki beru ken duai ta bangi lej hang te na mar kalong isolated kan ka jaka bun ki beru ki pelong jaka songkai ban kiu kau ki bread bilor ki plastik tanga se ile ban pun khuj henrei ngamla tengam internet ya kata jaka kar kumlong ke jingman ke jongka na mar dang ipe ki we jat niam mo kum ki hindu ki muslim internet na bagi duai ni ke stan padai ke sulong baik hangte ka long lungkulung kerang te ngala ya keren ya ka parish ba ngala plan ya ka parish bat kaying kasem jongir ngi kloi ban contribute email ong na mar bagade ya ka jing tip lem ya ka mensim mo kum ong no te ba ngi kwa ba ya utai umot Jisu ngala tho ka application ba dia karat ngala kan joktin ba na kalian kasem munjungi bat na kalian ka sorkar nanda ka boru na kawa ban pen kelayo ukum u prayer center kamut ya katuga surrounding ka ba udon menta kilayo i ngala thungi ki dingjri ki balong very rare ki ba ka serniu ki balong khuj ki dingjri mde ki tu dingjri ba dwai hindu ki dingjri maloi ke bangi ong bahe ba ka selam hap pertlang ru te dola he tu dingjru tu katuga mod Jisu area ka long pengat tengah kawa ba ki bru bon ki don problem in later life ngakwa kin dawan hang ne haneng lum mo in future kin wan ban dwai tekin kwa ban nemlong kiu kwa homot Jisu tengah kwa ban siang tel sia utu tengi la depan jingrap na ka sorkar te daga bormet ru ngaile ban pen khoj te ndang lala ban siang tel ngam so ong ka peris bangi di pelong ka kum ke prayer center skin don ki flower si ai ki bru kin lau juti ngin siang deki marble deki granite mo suki kin lau ke juti jongki ngin tho himla ban hala hang ne ke prayer center ke molong ke lotus te bru kin duai hang tu kin duai kin tengen
te kata ka jing sondur kila tambah kan long kum ka prayer center kata ka jing kwa jonga bangan yu i hau ne ulum kan mde ban sulong ta ulum kenya song shit hang ne yawan ra bilor kiat bat sakawai ka awareness ka banga kwa ban ai namar arsne ngalon hang ne kino ki bawan hau ne ulum haba phira bilor kiat ngimla ban khang e kata mo ka mon jung pa ba kan ngin khang ra to bilor kiat jong phi tambah haba phidep di wat pen pai wat tim si ra byang seyeng ladang alam tengam ailat bat ki plastik ru ngakwa bu ne ulum plastik free zone kanang baki sim ki merat long kalong jaklia he ka plastik ra byang lane ki don ki jaka bread nyut ki bangila ready te tip lem disiplin kata disiplin te one enjoy hau ne ulum ngim sngau i ai kata ka di ka awareness ka bang kwa ban ai Kaya ba ide ba kata prayer site na prayer center. Balik pijit ban pelong ya kata mar ba kata ka kalong ka ipnat kadon ka ong ba ide ba kam do mai. Nei balik bat kam long kerpang ba pelong kita ka kentang. Piu baleng hapelong kentang ya tiga jaka kom ka prayer center namar viewpoint udon sa umot Jisu te kalong konflik ki haba udon umot Jisu hang tu te umot somebody ki kwa bandwai am ki badong kam tip lem kamen sem ki kwa bandwai te ka position jung u ka de ka babakla te ngala krani ka parish bangin reposition na yo let se kam shadin dai nem te ki bru ki la ban le viewpoint ta bom de ban hala kan hang tu henre ki hala ki adi kiat ki le kum ne kum tai